Keblai pi baro saya simpan step masuk keman ti kidon kiba keli yang mo ya ki ong kumni namar ba ki ong kadon se mo kata ka meiteng haka kentien kasi kata kentien kasi kami na hiru bat ngikran ya kentien kasi ru kamut ngikran kelam perkat mo kabangi ngikam sengutu wat ik kentien kabangi ngikran tang ban ang bun sien ngim sengutu kajingmut meiteng bat kajingmut pateng kamut bahyar na ukpaken haba kelawan kentien pateng ya ukpa ki ong kapateng meiteng kamut kumbalong kajat benri jungi namar kajing yo na ka meiteng kakun kapeteng ye ka kemi ki ong ka meiteng pateng kamut bapeteng ye ukpa meiteng kamut bapeteng ye ka kemi ngimla ban ong pateng handre ki kampat da kumwei mo ki kampat yo ka meiteng ong pat pateng kwa thok buriu mo tingi ong tip blei namar ban yo thok buriu kat bamon dangi ong tip buriu te mla thok buriu syu haban syukuran baik mo ti ade na kata kata ba ngan ong ipi idon ru bakeli banlong kristan basisya hable kumno ka kamram jong kristan mo ka kamram jong kristan kalong thikum kharit bapuli abkd buli abkd e kum tater namar belei na pipuli abkd pisakiu kelas suki mo kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas 4 kelas 5 kelas 6 kelas 7 kelas 8 kum tater ti kum juru ke jinglong kristan balai lahi kai yangi tanga gospel balai lahi kai yangi tangkani ka gospel kadba ka gospel kade ka bakat du balai mi kai yangi ya kani kanuseri kani ke jutang barim hato mla kai kamram jungi kristan kalong bangi ha un pulih ke bible kai kamram jungi kristan lada pila ayo to mensim jungu blai pihak ban duai hadu pandayo to mensim ublai bar ka kamram jung kristan kamlong bangin bisni ka kamram jung kristan kamlong bangin pihun ka kamram jung kristan kamlong ban benye no ka kamram jung kristan kamlong ban bisni brio ka kamram jung kristan kamdei ban le kano bosni kata kade kamram jung kristan ka kamram jung kristan kalong bangin pule ya ka bible man kasngi ka kamram jung ki kristan kalong bayu ulong pa ude ban hikai yala ki kun ka tengah ka kamram jung kristan kalong ba un yada yala ka jat ben rio ka kamram jung kristan kalong ba un i yala ka jat ben rio ka kamram jung kristan kalong ban peni kanuk sabab hai ki wei pat ki jat ben rio ka kamram jung kristan kalong bang ngihap le alut no syadong ya ka ka babha ka ba ublei terkan rat ufta ingi ban le ti de na kata katau ka kamram jung kristan kalong bet ba ngin sedang nadu ka jutang barim ka kitab Genesis kum ta terter hangta pin haban pulie bandup sngotu bandup start bandup syai bandup rung ka jengmut jung perkhan ka kamram jung kristan kamlong ban iben no ka kamram jung kristan kamlong ban iben ye kiwe ki jingan ka kamram jung kristan kamlong hiru ban keren ben ye kiwe ki jingan namar ublei simla thau yengi ban pensnio simla thau yengi ban ben simla thau yengi ban iben uthau yengi da ka jing bha baro handre de ka man sim jung ajung piken ka bay jingai no ublei ka bay iben no ti kamlong ka babha bangi ngin simudor halade hi mo ban keno snio pat ya bo puli ka bible tengan siong ipi namar ba yaki ki balatho kilanang yaija handre katar pidang ye pen do no ti kamlong ka babha namar ba ka jingja ya ubrio ka syong ha simet haba ka jinget kamskem kamut hangta hi kamansim ka senjor bar kini kijingmut jing perkhan kiwan kijing ting
kijing smit. Dei nak takadaw to pen skam bila kam siem la jong. Da ka jing duai ha ublay. To pen skam ye kam siem la jong. Da ka jinget ha ublay. Bat ka jinget shirham blay. Kepentingan kemen ya kam siem jong pi. Dei nak takadaw ba ngajuong borobor. Ba ka kaktin ublay krato ngide bana pulie banda perkhan banda puson. Kamlang bangi syukuran lajang. Klem da pensyong nong rim. Ti borobor ladang akren kinong benya kamat. Don kibakran na tinsi ru. Kamot ayu ki kran tinsi. Hato ngang lali kebasni wiki. Namar beli ngaklam tau tang na bentajung ki kini video. Ngatau na bentajung pertei baro. Lada kibrio jungi kim sengo tenat. Ai baka pertei ru kan pen. Kam ni leng. Kam don jing sengau nga. Henrei ngan suong ipi. Ba manta kasengi ngan pulia biang. Ya ka kitab jung Yesaya kalnong ka ba arpusau ka benta ka ba sau ka Apokalips u Yesaya ka jing penjot ya ka pertei. Ka jing penjot ya ka pertei. Ka kitab yung Yesaya kalnong ba arpusau. Hakmi utrai un sapen ko pom ya ka pertei. Un sapen penkenja jak ya ka. Un sapen kelat perdet ya ka seni jongka. Un sapen sapret ya ki basyong haka. Katakan saja markum ju. Ya upaj ba bat ya u lengdo. Ya umrau bat ya u kenrat. Ya kamrau bat ya ka kenrat. Ya unong thiet bat ya unong di. Ya unong ai keliang bat ya ubasim keliang. Ya unong ai ram bat ya ubakit ram. Ya ka perthei en sapen jot thiau bat en sapen thali ploñ. Naba utrai u ong kumni. Ka khendeu ka khuslai bat ka telor. Ka perthei ka pangnut bat ka telor. Baro si beneng kia pangnut lang bat ka perthei. Ka khendeu kala bersih. Hapo ki kejat jaklia jong ki basyong haka. Naba kini kila tam seneng ya ki an. Kila rengkang ya ki ritiniam. Bat kila penken ya ka jutang bom jukut. Tia kumta ka jingtim ka kejap ya ka khendeu. Bat ki basyong haka kisya saja. Na kani kadaw ki basyong haka perthei. Kisya thang hadu ba anda sa satang kendiat ngut. Kani kaktian ublay. Ni sengongu ya ublay. Tia de nak takadaw. Ngide ban pensyong nong rim ha. Ya ki baro. Ki balat ho. Lara de ba ngala ban pulia. Ba pinia ngap baro ngan pulia. Ya kani ka Bible. Hang tangin pensyong nong rim. Tia ubam sengau thu ula kulumar lun. Tia hendrei ban batai ru. Kendiat pa kendian. Kasyam jing iya. Ya nga. Namar ngadon tang ini i mobile ibarit. Tia tonang ye isa. Tonang ye piteng. Bafin pej. Namar pinyo ke jing hikai. Mdei tangi kebal along kristan. Henry wat iki bompat long kristan ru. Ngan ong yipi. Ba ya kan yam kasi tenrai ru. Ya kan yam tenrai. Latho ke Bible. Bat balai baki kristan kimju batai kata. Balai bakimju ya thok khana. Bat balai bakimju pen iye kata. Ti kamlong ka babhamo ban ong baro ngin long kristan lut. Namar ka jing le niam le rukom. Ngidon hala ka jinget. Ti ublay udai uju. Ya ka balat ho ha ka Bible. Nimla ban yalam baklaya no ino. Kadai tang ka jinget. Kajingit baskam jong pi kapan kot ipi. Dei na kata kadaw. Ba kamlong ka babha ban yalam baklay ki brio. Da ka kabangi kwa mantoy. Handrei ngide banda pensyong nong rim. Ba ublay udai ka jing iet bat ka jing subun. Ublay udai ka jing yasya. Ublay udai ka jing subun. Ublay udai ka jing start. Bat haka ba menengkong ru. Utawi ki baro da ka jing start jong uhi. Tia de na kata kadaw. Tos kam ka jinget ya ublay.
batang ma uhi bala ang pentingan ni kamasim jong pi wal da ki bahaya ngasem kin jengai na pi wal ada ime ipa in jengai na pi wal da ki hinmen para kin jengai na pi wal da ki khon ka tanga kin jengai na pi ublei uang ani don rakat pi de nang kata tos kham ka jinge ja u khanang ba phin light na ki eke ki jing persir jong nik perthai khanang ba phin light na ki eke ki jing sha elam makla jong nik perthai te tangkini kentien khublei siboni fi bro